Kubor nakaslem jong udongsan hima. Ulat ka jelau pagu chohan, ulai ka jingmenjur ya ka an, ha ka bayade bat ka kam yadi yathiet, ha ki yogi han, ki bahap apo jong ka Khasi Hills Autonomous District, ka bakot ka Establishment, Management and Control of Markets, Second Amendment Regulation Act, arhajar arpuwe. Kaban plilat ya ka KHEDC ban penbet ya ka jingyo ha ka dor ka babit babyang, lani ka minimum support price, bat ban kang ya baro kinong kayi ban 8 kilo ya ki marem. Habakiran bikila patay kubor menta kasi ka katniw tarik unay lar arajar at pulay. Ka Congress Mary Karpuri ka baday ka EM jong ka kam kayi. Kalaong baka council kan sa ay ka jingpen bana hadiin ba ulat ka jila unay ka jingmenjur halor ka nikaan na kabentaban nyarap ya ka jingdan kam jukinong rem. Katkum ka jing batay jong ka Congress kalay tu baka dan kam bakinong kayi ki jhor ki jhap bakin pentik na bakinong rem kidi banyo ya ka jingsiw ka babiang bat kim day ban mat ya ka nu ka jingdu nong. Shushu kalay turu baka council kadang le ya kabadan kam ban penbet ya ka jingyo ya ka dor ka babiang. Amendment Bill jong ka Market Act ka bangi lapas hapo ka House hau arajar arpuwe bat bangi dang yo ka jing menjur ka deha ka khat platarik jong mo ka jing menjur ka de 26 July 26 jong ubnai July de nakaliang ka jong ka department bat nga kum ka EM in charge jong ka market nga dap da ka jing kamen namar ba kani ka amendment act abong no amendment act kam de shu ka bill kalong kabakong san ha ka banyarap na benta ki nongrep kumbapi layo i nakapor sa kapor ki nongrep ki jongi ki ut ki nam habayade bat ki marrep ki jongki haka jinsha khinya ben ya kador haka jinsha khinya ben khamtam e kinya kan ka jimot kilo tie kani ka ai kan yarap chi shai ki nongrep haba yade mo hayo hat haba yade yathiet yaki marrep ringkat bat ya ki jingri jingdo kamdi tang ki marrep kani ka ai ka kren ru ya ki jingri te kani kalong ka main objective jong kani ka amendment act te bat ka benda jong kani ka amendment act ru kalong ba man kiyo haman kiyo kinong penyat mo kum kini ki market managing committee kidi banbu kerpang ya kini ka farmers consumer market area na benta ka jingya di ya thiet ya ki marret bat ya kini ki jingri ki livestock bikyo mo dia kani rap shibun ba bat haman ki yoru kindon kini ki sub committee bagi khot kata ka marketing solicitation committee ka managing ka market managing committee kan constitute ya kini ki sub committee but hakani ka sub committee kindon kinlong de khot ru kinde ki nong die mot ki nong rep but kini ki mahajan te but ka market managing committee kan constitute ya kani ka committee but hadin bakila de constitute ya kani ka committee pan kinyo ya ka jing menjur na ka executive committee dia sakaway dia ka banyarap ya ki nongret kani ka amendment act ka de halor kador bahakane ka act kala krenshai ba ka district council ka executive committee kala banbu ya kani ka ya ki rates minimum support price kani ka banyarap shibon ya kinong rep mo tie kani ka ay kalakren bon ke mo kalong ka ba e ka ba kaway ka kendon ka ba lese ka ba nakaliang ka jong aru unrengan chu ay tang iphi ki main objectives jong ka habay day bat kini ki jhor ki chap kinu ki mo ki mar ka ba ki wanra ayoro kani ka committee ka don ka bor ka ba kan check bakinum dan any adulteration no food adulteration in the market. Di kumi ki jingri kini ki livestock ro kadon kabor ka bakan check. Ba kidi bandon ka certificate ka bala issue na ka veterinary ba kini ki livestock kini ki jingri jingro ki banwan ra hayo ki long ki bit ki balong babit ba ki pa ba kin consume.
Ti namar ba kadon kabor kabaka kan khang sandon ru bat kinum la bandi ru. Ti kita kidi ke berkhai ba kani ka amendment act kan trekam. Ti kham ta me haba PUE ba ha kini ki khindiat banai bala dep. Kadon ka jiki bin abe de bat ko kilo. Ti hang ni ru ngila ye besu abe de bat ko kilo ba ko kilo kan num dan shu. Ti kani ka kala kran shai ban num la shu ban kilo. But hayo ru kandon kani ka bakin na ban khmi ban pe habe de bat kini ki non tribals ru no ki non tribals ru kinum la ban khayi claim ka trading license but kani ka committee kan khmi kan pe lu di kita ke bro khai but ka wei ru la da ka don ka jing affair jing mut happening ki non rep bat ki non khayi ru kani ka sub committee kala ban penbet ya kita ki jing e mo bat kala ru ban de lakam ye ki babun ba ki nongre ki ama di kejinge te ka sub committee kani ka committee ru kala ban perking habe de bat kani ka mo ka bangila ya kren na kapor ya kani ka khayi binami ti ban penduna ban pendu sundan ya kani ka khayi binami kani ka sub committee kade bandan ka register ka babya but hakata ka register kan hab ban bodien bat ban record ya ki try dukan bat ye ki nong shongwai brokhan bat ban pha shaka executive committee shaka EC na shaka department jong ka market ba kin pha man kasne ba ngiru nginang ni ngin bodien bat ngin pet na marbale ba kani ka khayi binami kala jele shabapalan ti kita kidi ki ba kani ka sub committee kadon ka bor but hoi sakawai de ka ba kongsan ya ka ba nang ne shakmat ru kidukan khalai no kidukan khalai kidukan kiat ki hab ban pan shok NOC na ka executive committee but tribals but non tribals ti kidukan ki bladon pa ti mot kinchuan ban regularize ka ya ki ayu license ki jongki ya ka NOC jongki but kawai ka ba kongsan ka ba ngiyui hakini kisni bala jale shisha ka jala ka jongi kede uni drugs ti bat yo drugs ru hakani ka amendment act la khang persha but anum sha ban di drugs ban khayi drugs ne hado yo ganja ru hakino kino ki yo ki han bala dalam ba don mapen khen ko mi gitaro kala don ka penalty ka ban penalize ru yo no mapen khen hado ispo waja ka kala klan shai ba de hado shipo waja te tang kata ru kani ka amendment act kala don yaki kala bo lupa ba kino ba penken yaki kendon jong kani ka act ki ba hado ya ka management kani market management committee ru lada ki penken te kani ka sub committee kan ai ka jing ujo sa ka executive committee but nakaliang ka jongi ngin sali ka badon kam but kunno ban penalize but ban pentre kam ya kani ka act nang ni shakmat in bracket establishment management and control of market second amendment regulation act 2021 ya kani ka MSP hono ko dot song nang rum ka dot ki marap ay kani ngindang workout mo namar ba mentang ngai phi ngidang shuyo ka jing menjor ka jong ulat ti dang bon ki bangi ngin hab bangin le ngin hab ban pha namar kani ka main objective hing ong ka dei ka ba ni kwa ba kan wan ka jing sok but ka jing hun habe mo between ki farmers but ki mahajan amde bangi shule lindet mo kaladan ka meeting room for conference hall but amde bakino bangi shurai kirki namar ngong ngai phi hangni kandon kali ka sub committee
Barhag ni ka committee ru kinong kidukhat ru kinde kinong rat kinong khayi ru kinde kidukhat tede hangka ken kine penbet ya ke ka bakidi benle tamba ka kilo te kamle bendon sho takata ka de at the end of the day ka problem ka jongki ya ka market management committee te kan head hi naka kanu ka yo ka baha kino ki maru kila don lupa ya ka ni ka committee tu bahet hite nang tu te kilajit himaki te stang ka ka balong important menta ba kami kani ka sub committee kan namar banga ong IP namar kwalade ka pori ka bangi hab bangi la longkumba hadian mga labat mga kum ka yem in charge ka market nasngaw bangi don ka man penbahaken ya ka principal ay mla ba nong banchu sakut sa hajo mo bangi la don ka principal ay ka ba ngadu menchua tiyan ray nginchu sa akut kumjo ti kamde banlong kumta tingi de bandang penbaha shushu ken te de halor kata ken ka jingthmo ko jongi ban penbaha ban klan shushu ya kani ka ai Tegam apa lu hukum nanti? kin hap ban bu ek register ha kata ka register kin no download ya ki try dukan para khot ki kerteng jo ki try dukan but halor kata ki try dukan kin don saki kerteng kin hap ai ya ki ba shimwai ro de hang tu ngila ban detect but ki de ban ai ka report sha ka executive committee ban de hang ngila ban te la kam te ya ka khai benami ro Jadi benasi iba dan lupa apa kan ya? and sooner or kanong IP once ngila trikam lang ni insala ban detect namara kalian ka department ru ringkat bat ki officers ki jonga ngin treshitom ba yi ba ngin rat ding khong dot ek bra khoi ki ba mo bro shikata le se temla ban rat ding khong makala de ka por hi ka ba nakalian ka jongiru bangila ade ban Kindet ben riu hiru amdei tamanga andai bro khat hi namar bangin namla shu ban shu compromise kaju tede halor kani kain banga sa ongi phina do mene bangi treshitom ru ban pen bahaya kani ka principal act namar kibon ki jingduna kibon ki jingtalo tinga kalmen scam ba kani ka amendment act ka ba dang shuda menjor ulat ru ba kan long ka ba scam ba kan long ka ban wanra ka jingbha na benta hi kari ba ka jat ben riu but ya kilong dien ki chong hi ro